Ka don ka jingong ba u thylliej u long uba thiang tam, bad ha kajuh ka por u long ruh uba kthang tam. Khublei phi paralok baroh ba peit ïa kane ka video. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka channel. Te ha kane ka video kaba mynta ngin ïa kren shaphang balei ngi dei ban long ki briew kiba jar jar lane jai jai ha ka ktien ka thylliej, bad kaei ka jingmyntoi kaba ngi ïoh na ka. Te peit pynkut ïa kane ka video, phin sa ïoh shibun ki jingmyntoi ha kaba ïadei bad ka jingim ba man ka sngi. Te ale ngin ïa poi noh sha kata ka bynta. Gautam Buddha barabor u ong ïa ki khynnah jong u ba ki kyntien kiba ngi kren ka long ka bor kaba khlaiñ tam. U ong ba u thylliej uba ngi kren u long kum ka wait ha rwiang syrti. U ong ruh ba ka atiar kaba mar tam ka dei ka kyntien kaba mih na ka shyntur jong ngi. Wat la ki kyntien jong ngi kim lah ban pynmong ne pynpang ïa ka doh ne ka met, hynrei ka lah pat ban pynmong bad pynkthang ïa ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat jong u briew. Ki kyntien kiba ngi kren ka long ka strength na ka bynta jong ngi, bad ruh ha kajuh ka por ka lah ruh ban long ka weakness lada ngim nang kumno ban pyndonkam bad hangno ban pyndonkam ïa ka. Haba ngi kren da ka jingjai jai bad kren da tip da thew ïa kiei kiei baroh, kata ka jingkren jong ngi kan ïalam ïa ngi sha ka jingjop bad ka jingseisoh. Hynrei lada ngi kren da ka jingsngewhangamei, ka jingsngewmeng bad ka jingkren na blah, khlem da tip ne da thew, kata kan lam ïa ngi sha ka jingeh bad ka jingbabieit. Ha kawei ka por, ha kawei ka shnong ha India, la ong ba la don uwei u Buddhist monk uba shong basa hapdeng jong kawei ka khlaw kaba kynja, kaba jngai na ka kui kui kaw kaw jong ki briew. U dei u briew uba smat bha ban meditate ne ban shong marwei kumba duwai. Bad nga ngeit ngi ïasngewthuh baroh ïa kata ka kyntien meditate. Une u monk u dei u monk ba la nang ha ka India hi baroh kawei. Shisien ha kawei ka por, u syiem u la wan ban kynduh ïa uta u monk bad u ong, "Ko monk ba don burom, phi tip, man ka por ka mynsiem jong nga ka sngewthait, sngewlyngngoh, sngewsih, sngewdong, bad ka jingmut jingpyrkhat ka jabieng jong nga, ngam ju ïoh ka jingsuk. Wat la nga don lut ïa kiei kiei baroh, nga don ka spah, ka phew, ka nam, ka burom, bad kiei kiei baroh kat kaba nga kwah. Hynrei ngam ïoh ïa kata ka jingsuk ha ka mynsiem jong nga. Te nga kyrpad ïa phi, ko monk ba don burom, sngewbha ïarap ïa nga ba ngan lait na kine kiei kiei baroh," la ong uta u syiem ïa u monk. Mar kumta uta u monk u la jubab ïa u syiem, "Ko syiem ba don burom, phi la don lypa ha phi ïa kata ka jubab na bynta kita ki jingeh ki jingshem jong phi baroh kiba phi ïathuh ha nga, hynrei phim ju leh ne practice ïa ka." Bad nangta u la ong ruh, "Ko syiem, nga kwah ïa phi ba phin leh kawei ka experiment. Hato phi mynjur ban leh ïa kata? Bad nga kular ïa phi ba lada phin pyndep ïa kane ka experiment, kita ki jingshem jingeh ka mynsiem jong phi baroh kin sa jah bad kin sa jngai lut." Ha kata ka por u syiem u la sngewsih ban ïohsngew ba u hap ban leh ïa kata ka experiment. Hynrei wat la katta u ong ïa uta u monk, "Ko monk, nga long uba kloi ban leh ïa kaei kaei ruh na ka bynta ka jingsuk ka mynsiem bad ka jingkmen ka jingmut jingpyrkhat jong nga." Te uta u monk u la kren ïa uta u syiem da ka sur kaba jai jai bad u ong, "Ha ki 15 sngi ban wan phin hap ban sah ha kane ka ïing marjan bad nga, bad ban im ruh kum u riew paidbah, ym shuh kum u syiem. Ha kine ki 15 sngi phin hap ban shong marwei ha kane ka jaka kaba kynja, bad pyrshang ruh ban ym kren ei ei, bad tang lada donkam eh ban kren sa kren. Phin shong ban meditate bad ban khmih ïa kane ka mariang kylleng sawdong jong phi." Te ha kata ka por u syiem u la kohnguh ïa uta u monk. Te ha ka sngi kaba nyngkong eh, uta u syiem u la shem ba ka long kaba eh ïa u ba un im kumne, bad ki wan kita ki jingkylli, ki jingmut jingpyrkhat, ki jingpynkulmar ha ka jabieng jong u. Bad u sngew ba kam long kaba suk ïa u ba un im kumne, bad u da kwah shisha ban kren, hynrei u ïai pyneh ïalade bad um shym la kren wat tang shi kyntien ruh. U shong beit khop hangta marwei jar jar. Ynda la wan ka miet, u syiem u la sdang ban sngew ïa kata ka jingjai jai bad ka jingkmen ha ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat jong u ka la sdang ban thanda. Kane ka jingshem jong u ka la pynlyngngoh ïa u namar um shym lah ban mutdur kumno kata ka jinglyngngoh ha ka mynsiem bad ha ka main jong u ka la sdang ban jia bad ban jngai na u. Te ha ka sngi kaba bud u syiem u la bteng biang ban shong marwei. Hangta u peit ïa kata ka khlaw kaba rben ki sim ki doh, ki dieng, ki syntiew kiba itynnad. Bad kata ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba u syiem u sngewthuh ïa ka jingitynnad jong kata ka mei mariang. Bad ha kata ka por u sngew ba u long connected shisha bad kata ka mariang kaba don sawdong jong u. Te ynda la ïaid kumba 10 sngi kata ka experiment jong u, bad kata ka jinglyngngoh, ka jingthait ka main bad ka mynsiem jong u ka la jia lut baroh pyllait. Bad ha ka sngi kaba 12 u shem ïa lade ba ki khmat jong u ki la khapbrip hi da lade bad u ngam jylliew ha kata ka meditation. Bad u shem ïa lade ba ka main jong u ka long peaceful shisha bad ka mynsiem jong u ka dap da ka jingkmen. Hadien ba u la pyndep ïa kita ki 15 sngi kumba la bthah uta u monk, u syiem u la leit ban ïakynduh ïa uta u monk bad u la ong, Monk ba don burom, mynta nga la shem bad nga la tip balei ka main bad ka mynsiem jong nga ka dap da ka jingkhuslai. Bad hangta u monk u la ong, Ko syiem, sngewbha ban batai ïa nga kaei kaba phi shem bad mad ha kine 15 sngi kynthih. U syiem u la jubab, Nga long u briew uba bun nia, uba bun ktien, bad nga pynlut ïa ka energy jong nga ban judge bad ban pyrkhat sniew, pyrkhat negative ïa ki nongtrei bad ki para marjan jong nga. Nga sngew ba kane ka jingleh bad ka jingpyrkhat jong nga baroh ka shu pynlut kai ïa ka por bad ïa ka bor jong nga. Kine kiei kiei baroh ki pynsniew ïa ka mynsiem bad ka jinglong jong nga. Ngam lah ban ïoh ïa ka jingsuk ha ka mynsiem, ka pynlong ïa nga u briew uba fail ha ka jingim, wat la nga don bun ka spah ka phew ka nam bad ka burom. Hynrei ha kine ki 15 sngi ka long shisha ka jingkylla na ka bynta ka jingim jong nga. Bad mynta nga sngew ba nga im ïa ka jingim kaba dei bad kaba dap ka jingkmen. Nga sngewthuh ïa lade mynta ba baroh shi katto nga im ïa ka jingim kaba bakla bad nga ïaid ïa ka lynti kabym dei. Te ha kata ka por u monk u la batai shuh shuh ïa u syiem ïa ka jingdonkam ban long ki briew kiba jar jar bad kiba jai jai. U monk u pynsngew ruh ïa ngi ba haduh kine ki sngi ngi ki briew ngi kren bad pynbong ïa kiwei lyngba ka jingkren jong ngi. Bad kane ka jingpalat ban kren sniew, ban pyrkhat sniew, bad ban judge kiwei, ka pynkylla ïa ka jingbishni bad ka jingsniew ha ka dohnud jong ngi, bad ka pynlong ïa ngi ki briew kiba sniew bad kiba koit khoit ha ka mynsiem. U batai ruh ïa ngi ïa ka jingdonkam ba ngin long ki briew kiba jai jai bad kiba jar jar. Namar ka jingjar jar ka long ka sienjam kaba nyngkong eh ba ngin lah ban wad bad ban tip ïa la ka jong ka jingim. Bad khlem kita ngin ym lah satia ban shem ïa ka jingsuk ha ka dohnud. U monk u ong ruh ba jynta ki briew ha kane ka pyrthei kin long kiba jai jai bad ba jar jar. Kata kan wanlam ïa ka jingsuk bad ka jingïakynad, ka jingïamai, jingïania para briew kan ym don satia ha ngi. U monk u pynsngew ruh ha ngi ba ka jingkmen ka mynsiem jong ngi ka shong ha ngi hi, bad ngi dei ban long ki briew kiba ïeit shuwa ïa lade bad kiba pynkmen da lade ïa lade, ym ban shu shaniah ïa ka jingkmen ha kiwei ne ha ki para marjan jong ngi. Kumba shu ong ha ka ktien phareng, always enjoy your own company. Te paralok baroh, lyngba kane ka story nga kwah ban pynsngew ha ngi baroh kiba peit ïa kane ka video. Nga ngeit skhem ba ngin ïoh ïa ki jingsneng kiba bun, khamtam eh ha kaba ïadei bad ki jingmyntoi ba ngin ïoh lada ngi long ki briew kiba silent ne kiba jar jar bad kiba jai jai. Ngi dei ban kren, hynrei ngi dei ban kren da ka jingtip, ka jingsngewthuh bad lada donkam ïa ngi ban kren. Bad bunsien ngi shem ba u ne ka briew kiba stad bad ba shemphang ki tip kaei, hangno bad kumno ban kren, bad kane ka kyntiew ïa ka jingim jong ki. Ngi ïoh ruh ïa ka jinghikai ba kumno ngin long ki briew kiba ïeit shuwa ïa lade bad kiba ai jingkmen ïeit da lade ïa lade, khlem da khmih lynti ban ap nano nano ruh ïa kata ka jingkmen. Te paralok, ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Bad nga ngeit skhem ba phi sngewtynnat ïa ka jingbatai jong nga. Bad lada phi sngewtynnat, sa support ruh khnang ba kan long ka jingai mynsiem ïa nga ba ngan lah ban shna shuh shuh ïa kiwei kiwei ki video. Te ngin sa ïakynduh biang pat ha ka video ban wan. Khublei shibun.